ha ki briew kiba nabar ki ïohi lehse ba ka NPP ka dei ka seng kaba khlaiñ bor, namar ba kiba bun ki kha heh ki la nang ngam sha ka jar jong katei ka seng heh. Hynrei ha ki khyndiat sngi ba la dep, la ïohi ïa shitroh ka jingïapyninia ha kaba ka Kong Ampareen Lyngdoh, Myntri ba la shah pynhap, ka kynnoh ba ka la shu shah weng kyndit na katei ka kam Myntri jong ka, bad nangta sa u Conrad Sangma, uba dei u heh duh jong katei ka seng, u la pynksan ïa lade halor katei ka kam. Sniew lyngngoh bad sniew kyndit ba kane ka jingïakawang kti ka jia hapoh ka ïing jong katei ka seng hi, haba kiwei pat kiba shah kyndang ki shu sngap jar beit khlem ïa ang tang shi kyntien ruh, lada dei na ka UDP, HSPDP bad ka BJP. Kane ka jingïakawang kti, wei haba ka la paw pyrthei shabar, ka pyni ba ka jingsniew pyrshah lane ka jingïapyni bor ka don kham jur hapoh jong katei ka seng, bad kaba lah ban ktah jur ha ka election kaban long sa tang ar snem tam, ha kaba kiwei ki liang pyrshah kin ïoh ban thalaiñ hun ïa katei ka seng halor ka jingñiewbeiñ jong ka ïa katei ka longkmie jong ka Ri Khasi, bad kaba lah ban ktah ruh ïa ka jingjop jong ka ha ka nongbah Shillong. Kaba ngin ïa peit ka long sa tang ïa ka tiket la ka Kong Ampareen ka dang ïaleh ne em na katei kajuh ka seng, namar ba katei ka longkmie ka dei kaba la long doh long snam ha ka seng Congress, bad kaba ka jingjop jong ka ruh ka shong eh ha ka vote shimet jong ka hi na ka Shillong Seat Constituency. U Conrad Sangma uba dei u heh duh jong katei ka seng shi ïing NPP, u la dei ban shim ba katei ka jingsei madan jong ka Kong Ampareen ïa katei ka kam poh ïing ba ka dei ban don ka daw kaba kham heh ban ïa kaba ka pynpaw, bad ngim tip toi haduh mynta la katei ka longkmie ka don marwei ne ïoh lehse ka dei tang ka sur kaba pynsawa shabar. Hynrei ïoh ki don sa kiwei pat kiba sdang ban wad daw ïa katei ka seng, namar ba ki ïohi kumba kam don lyer shuh satia ha Khasi Jaintia Hills. Ka la dei ruh ka por ïa ka seng NPP ba kan peit biang ïa lade ha ka ïit khmih, khamtam ïa ka ïing lajong, namar ba hashwa ka election 2018 ruh, ka seng Congress ha ka por jong u Mukul Sangma ka don ïa ka jingkhlaiñ kaba jubor bha, ha kaba ka don jan kumba 50 ngut ki MLA kiba kyrshan. Hynrei ka jingshisha ka long ba haba u paidlang ka jylla u la ijlep, kumta katei ka jingkheiñ kam don dor ei ei ruh em.